aro ang ipriang subhay pi syakatup kubor menta ka janmit shuawan pa syaki kubor ke babnia ini pet shua yakimat ke bakongsa hadu lai laksa prahajar ke bedang yo apang thamai hapo ari haki arab sa kata kiyo ke meghalaya syaki saus pa hindiyo ngut ke balasha ta yang harga COVID-19 Sohun Menteri Ketenaga Kerjaan Kekia Jong Sarkar Jilla uba AL Hek ya ka jing penkre hani grims ong director bakalong baba ban penbiang ya kinantre Menjur ke Sarkar Jilla ban penbiang ya ki special force stand Bat ong director Ketenaga Kerjaan Kekia bakanya ka jingpang galakta ya baro ki brio tenrei don jingkermen limba ka jingkiu ki pakai Kubor babnya Hapori India kiladon hadu lailak sabupra hajar ngud ki brio ki badang yu opang thamai na uknyang jingpang COVID hagini ki arp saw kenta nakaliang ketenat ke kot ke khia kala ong bakiladon hadu saw hajar arspa sangut ki blakla no hapo kari hakini ki arp saw kenta badha bakhen lang kilong hadu arlak san saw hajar ngud hakal leng jong kari kani kalong ka babun e ki blakla no tang ha ka sisngi nadu basapriang ka khlam COVID-19 hapo kari Hagawai pat kaliang kaladon ka jinghiar kibala shakta namar ka jingkio kibala kot haki jilla beper but union territory. Hapo ka jilla Meghalaya kiladon hadu south pa andriungut kibadang yu athmai baliat hu ba kiladon hadu prangut kibala khlat no. Tigumba kalong menta ka jilla kalanang yai kio ru ha kaliang kibakot but menta kiladon hadu laispa khat sangut. Menteri Ketenaga Kerjaan Kekia Jong Sarkar Jilla uba AL Hek ulakhmi benya halor ka jingpen bet hani grim sene ka sngi naga benta ki nong pang COVID bat ki badon da ka weipat ki jingpang ulapen pau ka jinghun halor ka jingpen khre hakani ka jaka sumar upi bhattacharya Director kani grim sula ong ba ka long ka jing e ka bakraw na ka benta ban penbiang ya ki jingdon kam na ka benta ki nong pang hakum kani ka por Wala katang ila kermen scam ban penbiang ya baro ki jingdon kam hapo kaniga jaka sumar. Hapadeng ki jingduna ya ginong trei u bhattacharya ula ong balahap ban ailat ya kisam la puli final ya bat ki interns hakum kaniga por jong ka khlam. We have seen that they have done very well. They have kept the isolation ward separately. They have kept the waiting ward separately. They have kept the other ICU separately. All has been made arrangement. We are very happy. Then also they said that there is no problem with the oxygen. That there has no problem with the beds, no problem with the ventilator at present. Everything it be manageable. We are happy that we are getting good support from our people. Other departments are taking up sister department activities. Suppose medicine is looking after a lot of COVID. Neurology may be looking after their patients in the ward. So we help each other out. And it is only through this that this type of pandemic we can take care. Director ka DHSMI Dr. Amanwar Negasni ulapen pau bakani ka khlam coronavirus kalakta lut ya baro kibrio. Haba ai jingmut halor kani ka jingkiu stat kibayo ya kani ka khlam bat ka jingkhla no hapadeng gibrio kibadang biang ka karta u Dr. War ula ong bahab ban khmi bnya ya gito ki balakot ula benrab ru da ka ba ong ba lingba ka jingbun jong gibrio ki balakot kala long ka jingkermen ya ka jalla The difference with the virus last year and this year is that it is affecting everybody across all age bars. What is not affecting now we have seen is at least the pediatric cases are still out. Maybe it's because the change of the virus. There's a mutant virus out here. Maybe it is that, I'm not saying it. We have forgotten the number of recoveries. So the message now is there is hope. At the same time, people are getting the infection, and at the same time, there is healing. Menteri Ketenaga Kampo ayeng uba lakman rumboy ula pentep baga kunhun menteri kala menjer ya ka jingterwa ban penbet thamai ya ka special force stand kaban penyar ya ka jingteri kam jongki ha ka jela
Habakren bat kilat pathai khubor hinin kasngi uba lakmen ula ong banakadaw ka jingduna jong sipai hakajilla lapha ya ka kunhon jong ka SF10 Shakiway ki district bante lakam ya ki kam snio Hagapor jong ka jingalang ka kunhon menteri kala menjur ru ban penthama ya ka Meghalaya Private Security Agency rules arhazar arpuway ki kundon trikam ki beade bat ka jingseng jong ka Directorate of Dairy Development bala pentrikam da ka Animal and Husbandry Department bat ka jingterwa ban penkala ya ki Meghalaya stamp kata ka jingsio jong ka duty lingba ka e-stamping rules arhazar arpo. So we know that the strength of the SF10 approved by the cabinet is 1,784, and the actual strength as of now is 1,387. So we want to restructure it in such a way that 905 will remain in SF10, and the rest we could transfer to the district or to any outpost or SDPO as the case may be. So this also, both the rules and the restructuring have been approved by the cabinet. Walau District Magistrate ka West Giant Hills ula sya ban penjensur ya katu ka ni ki kendon hajuai ki padba kelele kat bala ban board ya ki kendon balabo kham hashua Hussein Right ka juai ula rai ban penjalan shua ya ka jingkhang ya ki yo haga juk apor ki padba ru ki la padyang ya ka ni ka rai ringkat ka jingshong khop hala ki yeng ki sam haga bayade bat ka ni District Magistrate ula penmi ya ka hukum nakabaray ya ka Shillong panaliar kum ka containment area na balap ya ka jingdan jong katu ka ningut ki bayo ya ka jingpang COVID-19 kanang ban perking ya ka rung kami hakani ka jaka Laraki ya ka International Nurses Day ha keleng ka perthai menta ka sngi lajuraki ya ka ni ka sngi man la usnam ha ka khat ar tarik jong ubanai jemmang ban ai buram ya ki nas Hagajuk ka por laraki ru ya ka ni ka sngi ka badai ka lingkho sngi kha jong ka Florence Nightingale ka badai ka nongseng ya ka kam nos ka phang padeng menta usnam ka long nurses a voice to lead a vision for future healthcare khamtap kum ha ka ni ka por jong ka jingkeu stat jong ka jingpang ka ni ka sngi ka long ka lat ban ai burom ya ki nong trei jong ka kot ka khia ki bala trei khlem shong thait ban pintikana babaro kin yo ya ka jingkot jingkhia ka bapura Tunya ngap ayu ginos ka Meghalaya kidon banong. Bakim day ban septing. Piday ban don kata kajing sos kem halade. Haba pitrei hangno ru banyele persya ya uniu knyang jingpang coronavirus. Today's world we see that there is a huge crisis due to this pandemic. Please stay at home, please stay safe, please take care of yourself, wear double mask. And don't be afraid. Ingo ipi kita ofi ham hari, ya home ni select dalam elikam di akam, dalam hau congkiyung, dan di mask dari select kita ada double mask. I wish you all a very happy International Nurses Day. Mentapan ini apa ya ka jinglong jingman ka sun beneng ha Shillong. Ka jingshit kalong arpuway 0.9 degree Celsius bat ka jingkriat kalong khatsau 0.9 degree Celsius. Ka jingsngem ka haw kalong hendri pupra na ka shispa minsta bat prapusau na ka shispa janmien. Kandon ka jinghap slap hakikat tu kani ki benta ha Shillong bat ki jaka ba marjat. Paralong ipen kan mau ya phi bayakani ka khubor jongi Pilaru ban page live ha ka YouTube page jonga DD News Shillong na lor ka ba POE ha ki television Pila ban let sha ka YouTube channel jonga DD News Shillong na ka benta ki khubor ba man la ka singi Shaban pinkut ya ka ni ka thup khubor man ta ka janme tunya phai byang sa sin chakimat ki ba kongsa Hadu lai lak sa ukra hazar ki badang yo pang thamai hapo ka ri ha ki absa benta Kiyo ka Meghalaya siya kisaw pa ang riyong wood di kalasya sa abiyang hataklang COVID-19. Sohon Menteri ka tanat kakwat kakia jong sarkar jilla uba EL-HEC. Ya ka jingpen kaya hani Grims ang director bakalong ka ba manpinbiyang ni ginong tre.
Menjur kan sarkar jilla ban pinbiang yaki special force stand. Bat ong director ketenat kuat kekia bakani ke jingpang kalakta ya baro kibrio. Henry Don Jinkerman lingba ke jingkio kipapat. Ti parlo katungi lapoy siya kabakot jagat kubor jungi minta ka janmien. Tungin kan mau baka jingpang COVID-19 kalanang port stat. Tudeng tikna yaki mask. Pinya jengah iway na iway pat bat sat bha ya laki kti. Hadu bangin dia syembiang bat pi le syai kasi kublay pi baro. Pigwa ban kya pura netang khendian pura te habathiet bet bhai kishap kashap plus f Ka plus F? hakabam bangib te ye kamet namar kata kamet bat kabor per khajengi